Kajing don jong ka kenhun seng nong rem kalalong shisha kajing kerku ba kajing mentoy ka bakrau na ka bentai ki nong rep jong ka snong sang bangla habayo banyakran bat ki katu kat ne ki nong rem kilabatai ba hakapor ba kham mensha bampat don ka ne ka kenhun ki juya kendu i kajing ha ki babon rukom kum lada don kajing sha wanding shop ha ki bor kamariang bat ha kajing sha penjulor ha ki merat klau ya ki jing thung jing tap ki jongki kim juyo i ki lat jingerap nang nu ru namar ba judon ki bayarap ban pen ilenti yaki Henry nadu beladon kene ka seng kinong rep kalairap shikat dei yaki habaro kiliang kiba kinong rep ki dei hok banyo na ka sarkar na kaliang u presiden jong ka seng kinong rep ka snong sang bangla uba viceroy maunai habaya kran ba kilat pathai khubor uloong ba dei hadin belajui i yaki jing bat ki jing sha nyon ben kinong rep na kapor sakapor kala pelong yu bat katu kat nelang ki rangba na ka snong ban seng ye kane ka kunhun jong kinong rem khnang ban la ban ai ka jing sakri bat ban penyo iki lat jingrap ye kinong rem ulapun paru yu ka jing habai dei ba ka jing penya yo ye ki marrep mariang hakum kane ka por da ka ba uloong ha ka snong sang bangla kumba khandai 4% ki dei ki ba em na ka rep karyang bat ki jurep bat penmi ye ki jing thung kum ki jhor ki chap ki so ki pai ha ki baro saw ayom bat khambon ki jurep bhayu sotrun hakaba haka ayom jong sotrun ki sai penmi kumba da ki photrok haka shisngi ulo ongru hakini ki banai banwan kaladei ka ayom ban kheju sotrun kaba kalong hakum ka ne kapor jong ka jing pakhang nakadaw ka khlam covid khat khandai ki nongrep kin shem jing ban penya yo sotrun bat kumju ki we ki jai marrep ki ba ki jurem ba ulo ongru baka sarkar ka dei ban thaulat thaulenti kerpang na ka bentai ki nongrep khnang ba ki nongrep kin yo ban penya yo ki marrep mariang ki jongki dei nongrep sotrun ngarep kuai ngarep terpat ngarep kisah nyentera de menta na dei ka per penkuj sotrun na ngela de penkuj sotrun na sedang saban i sotrun de ngi jenjar mo namar ba entas tang tasi benai ho benai Jun Julai ngila yo so ban khej ngila yo bandi de ngi jenjar ken ha preng kane ka khlam no covid-19 de isem jing de nang tapat nadu bakawan mensuangi menuju kamiyo reki jing rap mo nadu menta badon kane ka seng nongrem ka jing lam jong presiden viceroy kane samangla tengi kemen namar ba ni layo ni kat tobat ne ki jing rap na ka benta bangin rep in riang bangin yo bangin ham yo lat namar ngilong kinong rep ni baduk nimdon ma ban tre hadu kata bangin penlut ya ka pisang hap tre da ka bor la de kajing don jong ka seng nong rep tengi singeu yo ding mentoy sibun bangin layo hi kijing yarap te ka we pat ba menta ngila dei ka por bangin yo ban khaj uso te na kaliang jong amo wat hapreng kane ka covid-19 preng kane ka khlam ngila ya but renti ngia ko ngu ya ki jing pen ya ka sarkar te ikerpat ken ka sarkar ba hakane ono benai mta banwan benai Jun ngila i uso te ba kan lilenti yang ikuno bangin yo bandi yo ne uso jongi ladang imyo bangin di namar tang ta si benai ngila ayo ban i namar uso jongi undala i ladang imyo bandi te kamut melasu puut ngila du im yo syu kan pisar mo ban in dan pendan kam namar bangin bu ro ngimlong undala i uso ngila de bangin di te nang terpat nang kaliang ni nungki sarkar ki bru sarkar kin ya khmil peilem yangi nam ta kinong rep mar ngi im betna du miswa ka rep karyang ibu ki skul ki kun ki si ngi penang penstat ngi yo mo ban tit ki jington kam ki babun ki jat mo tengi kum ada po snong samongla borok si kata kini snem bali no kamen sua impat don kene ka seng no rep lengba agine ki sanstem rustem menta ngilayo kene ka seng no rep lengba ka alam jong iba viceroy el monai
ngila koloi bantur habun kiliang te inda sengku i golong gumno yalam bah khamat jong kane ka seng imba ka yalam gunjung i ngila yo ki yarap katukat ne nangba ka yalam gunjung i habun kiliang ngidong ki jingdu nangba jong kine ki jiwan penjot ni brak klau rema i la kloi benetur ban yalam sikmat ban penio ki yarap katukat ne te hak bedai pat bat une usnem arhajar arphuwe ru arhajar arphuwe ngidon kane ka pedeng jong kane ka jingale bat kane ka khlam sem jing sibun ngi kum ki pai no rep te kham tam ngi hakne po sno samangla ni iem daga ba rep yo sotrun balong hakmat poi don kiwe andre balong kuba ukhau te delung ba yo sotrun hingi yo te benai ban i sotrun lajan tingi kerpat naliang ka sorka bakan khmilem bakan thau kilat kilenti na ka banta ban bria yo ne uso lak bumno hade benai jun siphok haroi tadik lasdang ban i ter tingi kerpat ka sorkar poi ni berhenti iki ai kerkumba la penyai ka sorka kerkum bala penyai da ka health department ka koi ka khia nyebut lang ibu renti lang hanrei ibu ku kerpat sorka ka bagalong ba lengba ka jing lem jong kat nat karep karyang man thaulat lem man bunya ya kata ka kine ki marep ku jungi kain lai bangin lai na ka jingdu bangin lai na ka yap than mangtim ni ba im na ne la dang mi panya iyo ka poile se ka por ka ba ni hab ma sha than ru amar ngim don lat ka mai pat mahane po so samangla jungi ngidon lak no khandai 100% kide ki pai no rep iba im long ba jigi sotrun kide ki kwai ki tempo bat ki we kum ki so manir ki bebun jai andre bo khamlo hakmat de sotrun ke kerpat na liang jong katnat jong ka sorkar ba kan ya khmi dem na kan ta kan pnya yo no so ubangi rep mengi hane po so samangla tingam don ka ban kan khambun hakane ka por bandawa khambun ane sorkar mang ngitip bahkan ka jele jo ka thama covid kalong ka ba khiasha te imla ku mai pat ban ok man penpau re sumha kalong ka bala tang mai thaulat ban pnya lem mi ki mar ki mata jungi baginum du nang lamar itikna bala da ngimyo bandi pnya iyo ini ki mar ki mata ngidon ka jing ka bokraw po kene ki sinong jungi kene ka thai jungi borok ka wei liang jungi ka seng ya ai khuble ya iri boy news ki ba wan hanan ka por mentah te ka baning kong kalong skwa ban penpawa kalong ka jing thmu ba ka ka daw bang isa seng ya kane seng nong rep namar ba hoj haki por ki ba mensuwa bangim padon kane ka seng nong rep sibun ngi kendu gi jing dibangkan kaliang yung ipat pak nang susnong ni kendo te henrei nadu bangila don mentah ada kan kaseng nong rep kalau gajing yarap sibun naga benta kinong rep jungi ban yarap habide bi gijing kinong rep jungi gibang ne pokosnong te nadu boron ne kaseng ang kalong kalat kalenti bangila aru ban yakren sigi kibor sorkar kibor bdip naga benta ban yarap na benta kinong rep ni ang ni hasnong ni rep lut gijak jing rep kibalong ba gijing mi kibalong saw ayom nadu ukwai usla terpat tanang ta ki so nyemtra ki so priam tanang ta ki jing thong mo ki babun ki siriu ki pathau ni rep lut baro bat ka ba kham khong san le ba ngi nang national ni bun hau jing rep de so trun ulong ba baro ni kinang seng ni rep ni so trun te khamtam wa no so turun un sai kini ki banai ki ban riu ban hanyo te uta ku jing un so turun te no turun hang ne ka jingmi ka jongi no so turun hang ne ka long bai da la de ka por ba umi ku mo de ki phautrok ha ka sis ni ni khamtam mo ngi ha ka ne ka por ka bamenta ka don ka ne ka lockdown na ka benta ne covid 19 te ngi na ka lang jing ka sengro ni ya trerang ka di ber ki bor jong ka an kumno bangin niada mo namenta kan ka khlam namarba ngisutu
namar bagane ka klam kalong ka baman ka balong rukum ka jingpang mo ka bakta ana banta jungi te kumta te hendrei ke pat bangakwa ban ai jingmut mo ya ka sorkar pat ba namar khamtam dangila i so tron mo te kumno bangin penia iya wi kini ki marso ngihaban plihi kalat kalenti kumno bangin la ban penia i kini ki marso jungi namar balada nakaliang ki bor badi pek kane ka sorkar kamplilem gilat gilenti kemut nakaliang jungi kum kinong yalam jung ka sengro ngisitom he te ngikerpat e ka sorkar mo bahkan pai khmat lem namar bah teng mo teng habang ila yakini ki karpas teng nimyo te kabu jing yang iki nongrep te nakaleng jung nga kum presiden jung kaseng nongrep ngabu jing kerpat ka sorkar ba khamtami ki bor bedai pej ki bor jung distrik ba ladangi nakaleng jung kaseng ngile don apply khamtam yiki karpas bangila kumno ban penpoi mo yakini ki marep syaki tu ki yo ki bangila ban penia yo mo yung marep kanang kalong ka jing suk ingi te nakaliang jung kaseng tang itahi jing kerpat ibah khmat